Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Youngest Boys Sports Club ka la long ka kynhun ban ïoh rah ïa ka nam lahduh ha ka jingïakhun final jong ka First Machaphrang Under 16 Football League 2023, ba la pynlong da ka Khasi Students Union Mawkyrwat Circle da kaba pynliem noh ïa ka Sakwang Sports Club ha madan ïalehkai jong ka Mawkyrwat Division Sports Association. Ha kane ka sngi la sakhi lang da u President jong ka KSU Seng Kmie, u samla Lambok Starwell Marngar, uba long kum u kongsan, ryngkat ka jingdon lang jong Bah Kitboklang Nongrem kum u symbud kongsan, u President jong ka KSU South West Khasi Hills District Unit, u Bah Forwardman Nongrem bad kiwei kiwei. Ngi sngewbha ban ai ka jingkhublei shikatdei eh, khamtam ïa ka KSU Mawkyrwat Circle, kaba la lam khmat ban shim ïa kane ka bynta kaba khraw, ha kaba kan organize ïa kane ka tournament, kata ruh ïa ki khynnah kiba dang hapoh ïa ka 16 snem. La bun tylli ki snem ngim ju kham ïohi shuh ïa kine kiba kum kine ki tournament, na bynta ki under 16 bad kine lane ki khynnah kiba rit. Lane lada pynlong, lane ka Subroto Cup lane ha ka district level ba la pynlong da ka office jong u DSO jong ka South West Hill District. Ka jingthmu jong KSU ka long ba haba ngi pynlong ïa kane, ka long ba ngin pynrung lynti, ngin ïalam lynti, ngin pynshlur ïa ki samla kiba don sap lane ki khynnah samla kiba dang don ïa ka lawei kaba phyrnai nangne shakhmat ha ka kam jong ka jingïalehkai ka jong phi. Bad kawei ruh ka bynta ka jingthmu jong ka seng ka long ba ban ïalap lane ban kyntu, ban sneng ban kraw, khamtam ïa phi khun hep kiba rit, ba ngi dei ban im, ba ngi dei ban long kiba discipline, ngi dei ban im ïa kata ka jingim kaba bha, ban kiar raibor raidieng na ki jingmlien kiba sniew, khamtam kiba ju jia hapoh jong kane ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Bad nga sngewbha ban ong, ban ai khublei na bynta kine ki artylli ki teams ba wat nga tip shai ba wat hapdeng kiba bun ki jingdukok ha ka liang jong ka sports hapoh jong ka district. Hynrei thongsi ngi la i ba ka don ka jingshim bynta shim rhem jong ki sports club, ki club shnat bapher bapher bad ki skul ha kane ka tournament. Bad hooid ka jingshisha na ka liang jong ka seng ngi la ju kren na ka por sha ka por, la ka long ki bor district, ki bor sorkar, ba kin peit lem ha ba dei ban kyntiew ïa ki samla lane ïa ka kam ïalehkai, khamtam hapoh ka district ka jong ngi. Ngi la pyrshang ban ïakren ïa ki bor district, naduh i ka district administration lane i deputy commissioner, DSO bad kiwei kiwei, ba ki dei ban peit lem, namar ngi i ba ki bun ki samla ki jong ngi haba ki leit sha kiwei, haba ki leit sha ki shabar jylla lane ki leit sha kiwei ki ri ban ïashim bynta, hynrei kim ïoh pat ïa ka fund lane ka jingïarap na ka sorkar. Ngi la ju pynsngew ïa kata ha ki bor sorkar, bad ngi i ba ka la don ka jingpyrshang na ka liang ki bor district, wat la ka long kaba rit ruh. Te na ka liang jong KSU kan ïadon ryngkat lem bad ki samla don sap ba jong ka dong ka thaiñ bad ha la i bor i barit ngin ïaleh ban ïa pyrkhat lang kumno ban kyntiew ïa ka sports, kam dei tang ka jingïalehkai football, hynrei ïa kiwei kiwei ki bynta ban kyntiew ïa ka kam ïalehkai hapoh jong ka district hi baroh kawei. Nga sngew ban pynpaw kum uwei na ki nongshong shnong jong ka district, kum uwei na ki rangbah shnong jong ka Hima Maharam, ïa ka mynsiem sngewnguh bad sngewburom ïa ka Khasi Student Union jong ka Mawkyrwat Circle kaba la shim ïa kane ka jingkit kaba khia ban organize ïa kane ka tournament na ka bynta ban ïoh ban sei ïa ki khun don sap ki jong ngi kiba wan na kylleng ki shnong jong ka Mawkyrwat area hi baroh kawei. Kane ka jingshim jong phi ïa ka jingkit khlieh nga sngewthuh namar ba phi ïohi ïa ka jinglong jingman jong ki khun samla jong ngi ha kine ki sngi kiba la ngop ha kiba bun bah ki jingsniew kiba la ïaphuh jait kumba la pynpaw da u shongknor nongïalam jong kane ka program ka jong ngi naduh ba sdang jong kane ka program. Ka ïohi shibun ïa ki jinglong jingman kiba la dang kham sniew dur ha ka imlang ka samlang khamtam ïa ki khun samla ka jong ngi. Ka KSU ka dei ka seng jong ki khun samla kiba peit kyrpang ïa ka pule ka puthi. Te hynrei ym lah len ïa ka jingtreikam jong ka KSU naduh ba la seng ïa ka ha u snem 1978. 45 tylli ki snem ka la ïaid ka jingïaid lynti jong ka KSU. Na ka liang jong nga kum uwei na ki nongshong shnong dkhot jong ka jaitbynriew Khasi, nga sngew ba ka jingdon jong ka Khasi Student Union hapoh kane ka ri Khasi kaba ïeit jong ngi, ha kane ka jylla ka jong ngi, ka la long ka jingïarap kaba khraw na ka bynta ka imlang ka sahlang, na ka bynta ki khun samla bad na ka bynta kiba bun bah ki jingpynwandur, la ka long ha ka synshar khadar bad ha kiwei kiwei ki bynta. Nga sngew ïa kaba ai khublei kyrpang ïa KSU Mawkyrwat Circle ha kaba ka la lah ban pynlong ïa kum kane ka tournament. Ngi na ka liang ka seng kiwi ngi ju pynshlur ïa ki tnat treikam bapher bapher ba kin pynlong ïa kino kino ki program ban kyntiew ïa ka imlang sahlang, ban kyntiew lynti ïa ki samla la kynthei ne sdang ki sap bapher bapher ba ka ju ka bor ban pynshlur ha ka pule puthi. Ngi sngewthuh ngi ïaid ban im ha kane ka spah snem ba 21, kaba ki jingkylla kiba bun ki wan, la ka long ka jingmut jingpyrkhat, ki peit ki kam ba ngi ïohi bad khamtam kaba ngi ju ïakren na ka por sha ka por, haba ngi ïoh ban ïasyllok bad ki khun samla ki khynnah skul ka long kata ka dor jong ka akor burom ki sngi ka la sdang ban hiar noh. Haba ka hiar kata ka akor ka burom, ngi ka hiar dor syndon syndon ruh kata ka jingkit khlieh. Haba ka jingkit khlieh kam don, sdang ruh ba synshar sa jingsniew ba teh, ba long u kum uta u kynjri ba teh ba khum ïa ki khun samla ha ki man ki jaka ha kane ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Haba ngi leit sha man kawei pa kawei ka district, ngi ju ïohsngew ïa kata kawei ka jingsniew, ka jingartatien, ka jingpisa mynsiem bad ka jingduh jingkyrmen, la ka long ki kmie ki kpa wat ki nonghikai, kata ka long ki khun samla. Naduh ki khynnah skul kine ki sngi ka sdang ban ngop ka shah teh kynjri ha ka jingdih ngi tip u drugs. Lyngba kane ka rynsan nga sngew ban wer ïa phi ki kmie ki kpa kiba ïohsngew, ai ba ngin shim lang ïa ka jingkit khlieh. Kam biang shuh nga sngew ban ong ba ngi shu sngew tang ka shim tang ong ba ngi sngew khia. Lada ngim leh ei ei, nga sngew ba ngin kyntu lang kum ka seng ïa baroh kawei dang shen ha u bnai June ngi la shim ïa ka rai ngi pynthymmai pynbna khmat pyrshah u drok. Bad kata ngi kwah ban buh ka jingkit khlieh ha uwei pa uwei khun samla, ha uwei pa uwei ki longkmie ki longkpa. Ngi ai lang ka kti kamon ka kti kadiang. Namar ba lada ngi shu sngap bad ngi shu peit ban ong un ngat tang u khun para marjan, u khun jong nga ym pat ngat bad dep shuh, nga sngew ban ong ka long kaba sniew bad ka long mama haduh katta katta. Lada kita ki samla kiba ngi khmih lynti kin sa long ka lawei ban shim pat ïa uta u saiñ kyrteng ban pynbha ïa ka imlang sahlang ha shnong ha thaw, ki ïit ki hima, ha ka synshar khadar, ba ki khlem noh shiteng bor jingsniew, ka jingkylli ka long mano ban wad synshar, ba mano ban pynbha pat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad teng teng haba ngi ïoh ban ïasyllok ki rangbah, ki nongpynïaid shnong pynïaid thaw, ngi shim ba ka jingjyllei u drok hapoh jong ka jylla, bad khamtam ha ka jaitbynriew jong ngi, ngi sngew ïa ba ïoh ka sei kata ka jingpyrkhat ne kata ka design ba wan na shabar kumno ban hiar thma ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ïoh ka sei ki leh pynïaleh pyrshah para mynmiet ki pyrkhat arsien. Hynrei ki pyntlot ki pyntrei shuwa ïa ki samla hynñiewmar sien ka sngi ki sa pynjot bad pynpra kum ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi hap ban sngewthuh ba dei halor kata ka bynta ngi ju kyntu ïa ki shnat ki thaw bapher bapher ba kin don ka jingïatreilang ba kin pynlong kino ki program kiba ïatei ïa ki samla ba ka long kumno shi bynta ka jingthmu ka long ka dei ka khubor ka message jong ka seng ka long ban wer ïa ki longkmie ki longkpa khamtam ki khun samla ba kin kiar rai maw rai dieng na kino kiba jingteh kiba sniew. Dei to shim da kawei pat ka lynti ban ong ka dei kamram jong nga kum u samla ban ong em ïa ka jingsniew bad ngin shim ïa ka lynti ban pynbha ïa ka imlang sahlang ban long ka nuksa ïa ki hep ki barit. Ngi sngewthuh ki dang don kiba ïakren ha kine ki sngi. Ki ong haba ngi sakhi kino kino ki tournament, la phi ong basketball, la phi ong football, la phi ong cricket, ki jaitbynriew jong ngi kham rit briew ba kham lyngkot. Hynrei nga shu kut ïa sylok kumne ïa ki samla ka ong kam pher ngi kham rit briew kham lyngkot hynrei ngin pynjrong pat ïa ka nam ka burom namar ka jingbha, ngin pynjrong pat ka jingkitkhlieh ka jong ngi. Haba ngi khlaiñ ka bor met, ka bor pyrkhat ka khlaiñ. Haba ki artylli, kita ki artylli ki khlaiñ, ka dei shi bynta, ka dei ka bor ïa kaba ngin nang lah ban thaw thymmai ïa ka imlang sahlang khamtam ba ngi khmih lynti kita ki samla kiba don ïa ka sap ka phong ïa bynta bapher bapher kaba U Blei u la kyrsap kyrpang ïa ki. Ka long ka jingkyrkhu bad ka burom ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nga shim ïa kane ka buh ban pynbna ba ïa kane First Machaphrang Sport Tournament 2016 ba la pynlong da KSU Mawkyrwat Circle la pynhap pyrda na mynta sngi. Next time ha u snem kan sa pynlong biang nga ngeit ka jingkyrmen ba kine ki team kin nang pynkhreh kham bha bad ngi sa ïohi shuh shuh ki player ki kham bit ba long sha ka jingpyntip lynti ïa baroh. Khublei shibun.